Sechisen pat hagan por janmit kadon ka jing ruai bat haswat ngan ruai kadon ka jing kren lengkot ki jing jiasa ken mau kabalong jihikai ki shakri barit jong trai ki balakot shakakam jong u ha ka bayakit ya ba ya ka kam jong blay kim day ban kermen bat community ban yai tang ha ka jingsuk bat ka jingkmen Henry ban yai teng teng ki jing ki babon ki senranu Jesu ki bayalentir kat bat uhi halor leng lawan ka eryong ka bala pentrim yaki bat ki la septing shikadei ki apostol Jesu Christ haba ki yai lenti lang bagi daulnong nagapor shakapor lani naki duriao nagapor shakapor kele ikendu ikijing Henry ublay upa wat daki angel jong u ban pelat yaki naki jing baro hakaway naki jing yai lenti ki bangaya shem haka jingim jonga haka kat pratri ubnai me shijar khandai spa khandai pwe habanga ya lanti marwe ban let nan nongkwai bat ban poi shenong ringko haka por kumba shitang sngi lawan ulabba lawan ke eryong erngit rengkat kalele kabathaba uperthat ubakerho ngalari hatrai weuding ba ngaladwai atrai to long rengkat lembat nga barhaga daga por habaga jing shapting kadon haga mensim jonga kabangadang ri hatrai jong tau ding bat ke eryong baru slap kabajur ke slap ke balahap wala ngadon ke syatri Henry kamlada kalau wan ke jingje hakran yang barhaga met barhaga daga por kabangadang sya hatrai utau ding kawan kasur haga mensim jonga kabaong ngamlong marway ngatengen kemensim namar ngayos ngaw ya kasur jong trai ka baong hakmi ngan loring kalambat pi halagat sngi hadu ka bawai no ka pertai u Jesu la kren ya ka ne ka gospel o Matius apu pragla no ka dekot ka apu ula kolar ya ki shakri jong u ki be ya ket ya ba ka kam jong u ban loring kalambat ki hagi por baro haka bakum ketaka por kalawan kasur jirwai haka mensim jonga bat ngala tho yaka bat onda haba ngala poi han norunko ngala tho bha yaka bat ktin bat sur bat haka nega por menta ngan ruai nega jirwai yaka bautrai ula ai kum ko we nega jirwai semsim kiba godors hadu kata-kata anayat halang ibakin try udan ibanga anayat hap dengki jima try ukeruga aga tukin oyong barben o nganam snow kala try ola da shisha orto marmunda ngam long marway ngam long marway langa yai hap dengki jingma try ukeruga ngam long marway ngam long marway langa yai hap dengki jingma try ukeruga
ya halau ba lau san rai udan hajan laha jing long priu ngas ngatman rai uwan yai lan habang nas ngau pan artatin rai u yai betin o ngas ngau chlur ngam tingai em ngam long marwe em ngam long marwe em ngam long marwe la ngai yai hap de ki jing ma rai u keruda em ngam long marwe em ngam long marwe la ngai yai hap de ki jing ma rai u keruda ya leng pakilum kiten akirai rai dam das ngau ngan la gayat marwe dam sep ting ai ki kular jong uga ken mau anga ki wan pau ak mi ngam long rengkat bapi em ngam long marwe em ngam long marwe em ngam long marwe anga yai hap de ki jing ma rai u keruda em ngam long marwe em ngam long marwe rai u anga yai hap de ki jing ma rai u keruda long marwe em ngam long marwe anga yai hap de ki jing ma rai u keruda em ngam long marwe em ngam long marwe anga yai hap de ki jing ma rai u keruda anga yai hap de ki jing ma rai u ke